ka gold bio oil, ka umpniang kali ka babahatam na kabantaki kali. Ka baduna artangka na kiwe ki diesel, ka umpniang ka bakhuj bat ka bompen jabo e kamariang, ka ay shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwe ki umpniang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel claim dadon kam ban penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jok ke engine. Ban apply nak banta ban bu yaki petrol pump, pila ban pun haki number, pra khandai nyo saw, lai saw iwar, khandai lai nriu, ar nyo saw san, nyo saw ar khandai saw iwai, nyo khandai iwai san, but lai nriu iwar, pra khandai nriu ar not ar. Shaki, the way, ar, lai. Ka Nongjri Sports and Cultural Club kalayo ban penkut no ya ka Interdong Football Tournament ha ka bala wan man Pynhap Pyrda no do MDC ka mahoti constituency ba Charles Marngar kumu kongsan badu presiden jong ka seng ka surupai ba uba isinai hing kumu sembut kongsan ha ka ni ka sngi la penkut ya ka ni ka tournament layak hun final na ka kunhun ki kenthe layak hun haplang ka lum maubu persha ya ka solang ha ka ba ya ka nam la du la ra da ka lum maubu manaka kunhun kishin rangpan layak hun haplang ka upper Nongjri persha eka lum maubu bat lara eka nam ladu daka lum maubu hagane ka ju ka sngi la samru ikinap Shaki Riew Tymmen jong ka ne ka snong bala ai na kaliang jong ka seng Rawa bat kumju ru na kaliang ka Nongjri Sports and Cultural Club kila ai sobha Shaki ne Riew Tymmen da ki jankum hagane ka sngi la pensngain bat Shaki da urang yakura MMA ka jela usamla Anthony's im uba kores marwen uba de no hikai MMA ha ka jela haka Jing don lang kino yelam jong ka seng Rawa kino yelam snong bat ki pai ba nong snong jong ka Nongjri ang mata sngi de riam sut churnga man ka sngi riam sut namar ba gadai ke jaka bangin yele kai bat khamtam iwan iba Anthony riam trak sut no khnang bau MDC ro ni ikum sportsman hagni sngi badai chunong macam de nak ta kadau pi ngariam kumni ngamjuk khamriam kumni kadau ba aplong nga bangan riam kumni bangan pen iba mangaru ngadon ke kemensim ban yelek kai ngadon kemensim banga ij ban Shakri ya ka kami lek kai te gani gopor nginam slam tingi sngokumen ma gani sngi ngidon shibon ke program lengkot pula kwa ban yelek kai ngidon shibon ke program menta kidon ke jilek kai mene ki kenteng ai kuble yepi pila yelek kai bah ngi ai kuble yepi bat kitbok kit yang yepi ba pina yelek kai bah ubaba jong pi ude MDC jong pi na Nongjri habang ayo I ba pilek kai bah nganom benut an ra pi kham sejrong ngakular ya kata api kumjoro nagamanta ki samla shinrang ro kumjo rangi isisha ba pidan kasap pi tre sistem sisha he nagaliang jonga ngani rap ya pi bandang kentiu saprang bat kamkut tangane ke football hagne ke sngi namar bagadai ka katayo Christmas nagaliang jonga Nongjri Sports and Cultural Club kila penbai ro hagne ke sngi ringkat bat Rawa nagaliang jonga Rawa kiwan khnang hangni ban sam blanket Shaki Riew Tymmen kum kadak jong Jing ai ngobah Christmas bat kum juru naga benta ka Nongjri Sports and Cultural Club ha ka bangilai penbait lang ban ai sikat to ka netli kilong yeng bat ka way ka program ka bangin sale la shibet hadin balawai ka football kene gade ka Jing rakhe ka Christmas tinaga liang jong ngas ngobah ban ai kublai Christmas ipi baro ki pat ba ki bedan ha gani ka por ki bolong ki kimai ki pa ki men ki para ki bedan ha gani ka por ba ki hap ki baret ngai kublai Christmas ye phi baro se si sen pat kumjuru nam ta jong phi ki players to yele kai ba ublei ndor kat bat phi peni ki sap ki talent ki ba ublei ula ai na ka mata jong phi dengan nam kren su shibon ha gani gopor tang dai gini ki kiten ki ba khnyap ngai kublai ye phi baro ublei ndor kat bat ngi ba gani ka Christmas ka bangi rakhe gani ka snem wani dei ban mat i gani ka jing e lamba gani ka klam COVID-19 rengin mat ye ka Christmas ka ba shisha ki yengi sem ki jongi haka shnong ka thau haka imlang ka salang bada ka perthei hi baro koi tang da gini ki kitin ki bakhnyak ngai kublei pi sashi sen pat kublei shibon kublei shi hajar ngo ye pi baro kublei shibon ni na kaliang jong garibai area welfare association nilashanya ila IT haki Aisha ba kinjit ya kimi kiba la kampen mo kiba ka ripusnam dan ripusnam sheneng ngai ku dai kerpang nam ka jongki lese hakne janmit kadai ga ski kadai ga alam kriat kila yo ban syakiat lem bani hakne ga janmit
kendiat nak kalian jong Rawa ya kini kebenta kapiju julek ban sam ini ban ai subah ya kini jingai subah ni juga ika man kipor kibang yo kalat ban ai namta baduk ya kini kijing ai kijongi ni sim ban ai namta kimi itu dibeduk dibekertuk kibang yo kalat kalenti ban pendiang namta kijing saat kijongi hari di ayam terang dikendiat kabanta kijongi kalong mentau sebelum gede kapakam kerbang namar ba kaldi bhai real persisyon kala kam sa umomer uba arbusan sen hajiat nanti kejumka tegumta kakum keji sisa niladai ban khot yapi kimei sha katei kejaka kejungi kaba ni celebrate ya ka jingap sen jong kasen handrai kejingang jiman jong de pertai umla bende yagani mara kadon ke Portugal jong ka government lebu nak bentau ni COVID-19 te takui kijing mut nilai keren bat nila ya pendai bang isu celebrate ya ka kum kata ka mini celebration hagane ke por government nanai ke kentin sport na government kitin semboro na kabanta ki players ki bayale kai ha kan gaski momenta ba wa finale kai ba na kabanta ka de tournament na ta game ka ban sawan bagai kai baro ka jile kai wa firun ka madon kamin sim ruyale na kabanta ha kan gaski nama ha ka jile kumba jui mele ha pergi kan thai kadon kedon ke game kadon ke tim ke berem badon ke tim ke bejob handai film dai penduk mensim bangkam ya kaban jele bang praktis baru ke mensim bangan poi syakat hong ha gowai keski namar ha kini keski ke pemerintah ni idon shibun ke jing ke ba ki samla jungi ngisem para khasi ki samla jong ke them ribhoi ki jungi ki gandu shibun ki jing ke ba ondang ya poi khamsane khandiat nijo hapno la kalong ha ka jingdi buai la kalong ha ka shongkha shungman la kalong ha ka no ko benta nijo kutno tang siteng lenti del mata kadau na kum pra sama bang ba asu ai jingmo tv ba phidei bungam ki Riew ki pas kham jingmot ba ki Riew ki pas sorit ka jong sorit kalong ka bokongsan adu kata na kan kelum na kabanta ki players ba na kan kelum ro na kabanta iba Anthony's Emily ba film kam ya ka banyai le akan ke jinglong ke jumpi ke bamenta ba film kam ya ka jing solid ka kongsan ha ka jing im ke maman na kaski ba kham tam ha ba ngele ha kini game ki ba fair ka jing solid kalong ka kongsan ka banginang ban burom ki ba halo ya ki Tymmen ki urang ba kunta terter ba kham tam film kam burom ki master ke jumpi film kam burom ki coach jumpi ki captain ke jumpi ki banyalam ha kata ke benta ke kraw